khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement hapoh ka jingïalam jong u President jong ka, u Bah Louis Dohtdong, ki la hiar sha ka shnong Nongpyrdi kaba don ha Mawkynrew C&RD Block na ka bynta ban jurip ïa ka jingpyntrei ïa ka skhim watershed kaba don ha kane ka shnong. Ka jingleit jurip jong kane ka seng ka dei hadien ba la ujor da uwei u nongwad RTI ba ka jingpyntrei ïa ka skhim watershed ha Nongpyrdi ka don tang ha ka jingthoh, hynrei ka kam pat kam don. Ki nongïalam jong kane ka seng ki la hiar sha Umsongkai bad sha Wah Sohpura bad ki la lap ba kam shym la don kano kano ka jingpyntrei ïa ka check dam bad drip irrigation kumba ka don ha ka jubab RTI kaba u Bah Thrip Myrsong u la lap. U nongïalam kane ka seng u la ong ba kin leit ban ïakynduh ïa ki bor sorkar halor kane ka kam, bad lada jia ba ki bor sorkar kim sngap, kim banse ban rah ïa kane ka kam sha ïing bishar ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Mynta ngi don ha kane ka shnong Nongpyrdi, ha kane ka wah Umsongkai, kaba la kam da u Bah Mister Nongrum, ba ha kane ka wah Umsongkai ka don ka check dam cum drip irrigation. Ngi la wan ïaid shaduh shatei shaneng bad shaduh shathie, hynrei ngi poi ha kane ka jaka kaba khlem i long pdeng ban peit ïa kata ka check dam kaba la kam da u Bah Mister Nongrum. Ngi khlem lap ei ei ba kan don kata ka check dam. Te na kata ka daw kane ka long na ka liang jong ka seng, ngi wan ryngkat bad une u RTI activist u Bah Thrip Mynsong ban peit, ban lap da lade ki jingshisha. Hynrei ynda ngi la poi ha kane ka jaka ka wah Umsongkai, kam don ei ei ruh em kaba la pyni dak ba la trei ïa kata ka check dam ha kane ka jaka. Te na ka liang jong ka seng hi ngi sngew ba ngin sa ai ka report, lada dei sha ka director ruh ngin sa thoh biang ka report hadien ka jingwan visit, ka jingwan inspection jong ngi ïa kane ka jingtrei jong ka watershed scheme kaba la pyntrei hapoh kane ka shnong Nongpyrdi. Ngi don pat ha kane ka jaka mynta kaba ki khot ka Lum Longren. Ha kane ka wah, markhap kane ka wah, ka wah Umkha. Kane ka Lum Longren ka dei ka lum jong ka shnong ïa kaba la thied na ka pisa jong ka MGNREGS scheme, ïa kaba la deduct na ka materials da ka VC. Ka dor jong kane ka jaka ïa kaba la thied na ka trai lum ka long haduh 9 lak. Ïa kane ka jaka ruh mynta ngi wan khnang ha kane ka jaka ban lap ïa ka jingshisha ba une u Bah Mister Nongrum mynta u kam nongkynti ïa kane ka jaka. Hynrei ki kot ki sla kiba paw ka long ba ha ka kot ïadie ïathied la paw ba kane ka jaka ka dei ka jaka jong ka shnong. Te kine ki dei kiba ngi kwah ban lap ïa ka jingshisha, na kata ka daw na ka liang ka seng ngi poi ha kane ka jaka mynta, wat la hapdeng ka jingthait ka jingjrem. Namar balei ngi kwah ban lap ïa ka jingshisha. Bad balei ngi hap leh ïa kane ka long ba hadien ba na ka liang jong Bah Thrip ryngkat ka jingsynran jong ka seng ngi la leit ban ïakynduh ïa ka director, ka Kong Rynjah, kaba dei peit ïa ka watershed, da kaba ai ïa ka jingthoh ba ka dei ban phah inquiry lane phah investigate ïa kane ka kam. Hynrei kane ka director ka la kren tohmet pynban ïa u Bah Thrip da kaba ong ba tang uwei u briew ka lah ban long ba ka office kan hap ban kohnguh ïa u. Ngim lah ban pdiang na ka office jong ngi. Te kine ki dei ki jingkren pynmong bad ki jingkren ibeiñ jong kane ka director ïa i nongleh RTI Bah Thrip. Ngi don ki sakhi sabut ba kane ka briew ka kren ha kata ka rukom. Te na kata ka daw hadien ba ngi la dep nangne na ka liang jong ka seng ngin sa plie, ngin sa leit teh noh ki jingkhang jong ka High Court, khnang ba ka High Court imat Haduh ïa wai hi ka High Court ba don burom ka dei ka iktiar jong u paidbah uba tlot bor. Te ha kane ka por nga sngew ba ngi pynpaw sha ki paidbah, khamtam kine ki nongshong shnong jong ka Nongpyrdi kiba ju pynrem ïa kine ki lai ngut saw ngut jong Bah Trep, Bah Ïaineh, ïa u Bah Ribor, ïa u Bah Westerly, ba kine ki dei ki nongleh stad, ki nongwanrah jingkulmar. Ngi pynshai ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongpyrdi, kine ki saw ngut ki long ki nongplie lynti ban pynduh jait ïa ka bamsap hapoh ka shnong ka jong phi. Te ngi sngewsih ban ïohi pat ïa ki briew kiba leh bha, ym ju don mano mano ba kyrshan. Don tang ka jingshah kynthoh, ka jingshah kynnoh. Kine ha ka jaka kin ïoh jingïaroh, ki ïoh pynban tang ka jingshah kynnoh. Katba kine ki nongbamsap ki ïoh ha ka jaka ba kin shah kynthoh, ki ïoh pynban da ka jingïaroh. Te ngi kyrpad ïa kine ki nongshong shnong ba lada phi kwah ba ka shnong Nongpyrdi kan kiew, kan heh, kan san, bad kan ïoh ka roi ka san ha ka rukom kaba dei, sngewbha rat dyngkhong ïa kane ka bamsap ka bampong. Khnang ba ki longdien jong phi, ki khun ki kti jong phi kiba dei ban shimti ïa kane ka shnong na ki kti ki jong phi kiba la san, kin ïoh ban synshar ïa kane ka shnong da kaba khuid kaba suba. Nga kren ha kane ka por ba dei ruh ha kane ka khyndew shnong, ha kane ka Lum Longren. Te na ka liang kum ka seng ka la kit khlieh ba ka la wan ïalam ha shen. Kam shem ka seng kawei ruh ka tynrai deng kaba itei ki Bah Master Nongrum ba ki ong ngi la dep thung ïa ka trai deng ka trai sek. Te ngi la wan ha shen ha khyndew Lum Longren. Te kawei ka trai deng kaba thung ka Bah Master Nongrum te ngim kam don, dei tang kaba long hi ha ki por kiba mynshuwa. Te ka jingkren ha kane ka por baroh nga kyrpad na ka liang kum ki briew ka seng ba kan long kum ka jingsakhi ha kane ka bri jong kane ka shnong, ba ngi kyrpad ba kane ka shnong nangne shakhmat ba kan long, kan ïai san ïai roi. Kata ka bam teh ka bam sap, ka thok ka lamler kan duh noh kan dam noh. Nga kwah ha kane ka shnong Nongpyrdi ba ïa kane ka lum shnong ruh ngi kwah da ka jingïatip lang na haduh u longdien mandien. Da ka jingkwah nga ka dei kata. Kine ki nongwan ring ïa kane ka jaka la shem sabut ki ha shen kaei kaba kin pynmih ïa ka khubor kaba ngi ïa hiar inquiry na kum ba ïa em lang ha kane ka seng. Kane ka jaka ngi la peit ïa kito ki jingthoh kiba na ka liang jong ka office ka la issue ïa ka pisa, ïa kaba ka pisa kaba long 3,20,000 na ka bynta ban thung ïa ki 12,800 tylli ki tynrai dieng ha ka, ïa kaba la pyni ba la thung ha ka poh Nongpyrdi. Te namar ba ym don jaka ha Nongpyrdi da kawei pat lait na kane ka lum shnong, ngi wan jngoh ïa kita ki 12,800 tylli ki tynrai dieng. Hynrei ngi khlem ïohi ba kawei ka tynrai dieng ruh kan don katkum kito ki kyrteng ba la ai hapoh jong katei ka jingthoh jong ka sorkar, ta ka office. Te hangne ngi lap ba kane ka 3,20,000 ruh ka dei ka pisa kaba la shu pyn-um sha madan ha madan. Te na kata ka daw, na ka liang jong ngi ngi wan poi shaduh kane ka jaka ban lap ka jingshisha. Te hynrei kine ki dieng ki siej kiba phi la ring mynta phi i ba kine ki dieng ba ai ka mariang. Kine ki dieng dei ba la pynlong na ka mariang. Te kumno kine ki briew wat ïa ka mariang ruh ki map haduh ba ki kam nongkynti da kaba pynlut ïa katei ka 3,20,000 ban ong ba ngi la thung dieng da kaba ki kam ba kine ki dieng dei ba thung ma ki. Te kine ki dei ki kam thok kam lamler. Bad ngi kwah ruh ba ka department ka dei ban shim khia. Lada ka department kam shim khia, kan hap ban shim hi ïa la ki jong ki jingkitkhlieh. Namar kum ka seng hi ngim lah ban shu peit ba ki paradoh parasnam jong ngi, ki briew kiba kwah ban trei na ka bynta ka jingbha, kiba kwah ban rat dyngkhong ïa ka bamsap ka bampong, kin shah ïuh roit. Tang na ka daw ba ka don ka jingïadei hapdeng jong ki nongtrei jong kata ka office bad kine ki rangbah shnong. Te kaba sngewsih ka long ba wat kine ki rangbah shnong ba thymmai ruh, haba ngi la pyrshang ban ïakren kim shym la shim serious ïa kane ka kam. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngin ïa shakmat ïa kine ki kam kiba dang sah teng ha kaba ïadei bad kane ka RTI, ïa kane ka watershed hapoh hapoh Nongpyrdi, ngin ym shong thait katba ka kam kam pat urlong ban lap ïa ka jingshisha lane ban kem ïa kita ki nongbamsap. Ïoh ban wan hangne hapoh ka jaka kane ka wah, ka wah Sopura. Ïa kaba katkum ka jingthoh hi hangne ka shna ïa kata ka check dam bad ka cum drip irrigation. Hynrei haba ngi na ka liang ka seng ryngkat bad Bah Trip nongwad RTI la ïa wan hangne ban ïa wan inspect ïa kane ka jaka. Hynrei kaei kaba ngi hi ngi lap hangne ka long ba ym shym la don kita kiei kiei baroh, ka check dam ruh ym don, kata ka drip irrigation ruh ym don. Bad kita ki paip um hi ba ong ban tan sha kita ki bri hi ym shym la don. Bad haba ngi peit ïa kane hajan da kane ka wah, ym don kata ka jaka ba ki thung tympu ban leh ïa kita ki drip irrigation. Te kane ka long kaei kaei sha kaba sngewsih, ngim shem kumne, ba katkum ka pisa ka la ngam bun bha hangne na ka bynta ban shna ïa kine kiei baroh. Hynrei haba ngi la wan ban jngoh ïa ki khmat la jong ngim shym la lap ïa kita kiei kiei baroh. Bad nga aiti Bah Trip ban kham batai kham bniah ba ïadei bad kane. Te mynta ngi don hangne ha wah Sopura. Te mynshuwa ngi la shim dur. Te ngi la shim dur, ngi la rah ba dur ba dar. Te don tang ka jingdan dewbilat kumto, u paip ruh ym don. Ban ring sha kita sha ka rep sha ka khih ruh ym don, sha kita kiba ïoh jingmyntoi ki nongshong shnong. Te mynta pat, sa mynta pat ka kynti ngi don lang bad ine i briew ka seng, ngi wan inquiry biang sa shisien biang. Namar ka shisien ngi shu ïa shon dur hi ma ngi, mynta pat ngi la ïa shon dur lang, ïa em lang ba na ka briew, na briew ka seng bad na kine ki nongring bishar media. Te ki la poi ha shen namar na kane ka dam um ngim ïoh jingmyntoi ei ei, ka shu kut kumto hi, kam don ka jingpynïaid shaei shaei. Te mynta ha kane ka por te nga ai khublei ïa ine i nongïawan lang ha kane ka sngi. Te baroh katne ba ïa don, nga ai khublei ba kane ka kam ka mut i shaphrang shakhmat na ka bynta ka jingbha ka imlang ka sahlang kum nongshong shnong ha Nongpyrdi. Ha kane ka sngi na ka bynta ka jingïaseng na ki kot ki sla kiba ïadei na ka interstate. Te ngi la ïaid lynti, ngi la ïaseng da bad Bah Khrip Mynsong bad Bah Ïaineh Mukhim. Te ngi la ïaseng nadien nata, ngi la ïaid lynti mih pynban ka kynrum kynram na ka jingïaid lynti i namar ngi mad hapdeng ka jingdum jinglyngngoh ka bym shai ra shnong ha thaw. Te mynta ka sngi te la hiar inquiry na ka bynta kaba la sei ïa ki kot ki sla RTI, la wan da ine i briew ka seng te ryngkat bad nongring khubor. Te ngi la leit dur rip ha shen ïa ka bynta ka thungdeng thungsiej ha ka khyndew Longren, pynban ngim shem kawei ruh ka tynrai deng kaba i thung ita i Bah Master Nongrum. Te hadien kata ngi la dur rip biang, ngi la ïa leit peit biang Bad na kato ka dam ha Wah Sangkai. Hadien kata ruh ngim shem na ka liang briew ka seng lane bad kine ki nongai khubor social media. Hadien kata ngi ïa leit biang ha ka Wah Sohpura. Ngi la leit ha Wah Sohpura, ngi ïa don lang bad ki nongring khubor, ngi ïa don lang bad kine briew ka seng, ngi ïa don lang bad i Bah Trip Mynsong, bad i Bah Ïaineh Mukhim, te ngi ïa don lang kum kine ki para shnong ha kane ka sngi. Te kawei ruh ym don. Don tang ki dak ki shin kiba khyndiat eh, ym don sam pat shano shano ruh. Don tang ka, ba don ker dewbilat khyndiat ha kata ka Wah Sohpura. Te kam don ei ei kata ka pat kaba pun sha rep sha riang. Te hadien nangta la ïa durit hajan, te ngi la phet noh sha shnong. Te ynda la peit bha pat ïa kane pat kawei ka kam, ha ka jingïadei bad ka jingïoh bynta na ki shimet, te kane ka Deh Prolin Nongrum ruh kam ïoh re, katba u Nongsaiñ pat u don u Nongsaiñ te, bad kane ka Rithiang Nongrum ruh kam tip u Nongsaiñ don ba saiñ te, te kane ka Eden Nongrum ruh toi ka ïoh ïa kata ka skim, ka don kyrteng ha kata ka skim, tip man ka skim kam ïoh haduh kat kine ki sngi. Te kane baroh ka long tang ki jingtyllep eit miaw suda, kat kumba ngi la wad ïa ka jingshisha ha kane ka sngi. Tang kumta. Khublei shibun na ka liang jong ka seng, khublei shibun para ngi don mynta ka sngi. Te khie leit suk leit saiñ. Kane ka kam kan wanrah ka roi ka par ha shnong Nongpyrdi nangne shakhmat. U Blei un ïarap ïa ka jingïaid lynti na ka roi ka par.